Ha kawai ke episode bedang shen jong Shark Tank India Season 4 ikong ya syak rambai badan gijing yu ijengai bat ibadairu inong seng jong ke karkhana penmi jan rendia na Meghalaya ka every weave bat inong shunong jong ke shnong kedong hulu hari boy ile tho ya gijing ya lenti ke sultanat jong i leng ba gijing keren jong i ila pen pau ya gijing e kaba ile kendo ha kalian kepisah tengka kabla pen ki men sim ya ke sharks leng ba gijing la ban ya syak jong i bat kajing it jong iya kan kam tung yak mi ya kan kai pot ikong ya sha rambai ibada inong hikai school bat inong thanjan ibat bit bahai las dang ya ke revive house nam arajar fuar ha kajing kran bat kedin news ile tho ya kajing e jong kinong thanjan henre iya ne bat yai piteng pan pen ki em biang ya ka te kajing thanjan tan rai mentah hapo kajing lam jong i ka karkhana thanjan balatip da ka revive private limited lai kam ya palat sispa ngut kinong thanjan bat kinong trekti ki bayarap pan penek pensa bat kentiu ya kanika kam te ya kanika Airwave Private Limited alas incorporate ya ka kum ka private limited company ha usnem arajar arpu terik Julai arajar arpu leng ba jong ka jing kersan ka jing ai jing mut jong ki mentor kinong ai jing mut jong nang ni na po IAM Kolkata bat Prime Meghalaya. Ikong ya sha rambai ile kendo shibon kijing ha kijing lenti jong i ban thanjan da kakti da kabakam ba kijing tre ya kanika kam kababam por bat kabajenjar kadon kam ya kijing IT lot da kijing kut jing mut banang kiu ilawat iklat kilenti ki batmai ban kentiu ya kam thanjan jong i kijing kala kalawan da kijing mi pau jong i ha ka Shark Tank India ka ba ilayo ya shibun kijing ro bat kijing kiu ha ki thiet langba kirin san kum ka Amazon menta ka Airwave Private Limited kala penyar ya kijing turekam lengba kijing la bande ya ki jan lengba ka online ka ba pentikna ya kala wei jong ka kam thanjan te hang ni ngayo ka nya ta ka lengba jong ki parlok mo ngayo ka ling ban pendap ya ka form Shark Tank tendang la pendap ang tala arsian nga apply suamen sem senem te henry nga klem sa ajit bangam pan nang baha karai ban pendap kampoi ka form jong asate te bentau senem runga persang biang tendang la persang ha ubnai me la dangam baklas jong u ar pusau te hadien kumpasi benai nga sa phone ki phone yang bala jet ya pi te pi hap ya kaban le ya ka pitching mo ki ong ya ka presentation online dengan le kata presentation ro ngi haban ya snah ya ki video jong ka kam ka jam ka jongi te hadien ka ngila submit ya kata sa sisien ngayo biang ya ka phone ba ngasa select biang kajing mi jong ikong rembai ha Shark Tank India kalawan ra ya kajing kala kabala kentiu ya ka kam jong i ha kayo online but play ya ki yo ki patmai leng ba kajing kut jengmut ikong ya sha ila pen i baleng ba kajing sultanat kajing la ban sha bat kajing la ban punya dai la ban pen kelai kajing sha kajing job kajing ya lenti jong i kalong kajing aimen sim ka bakrau na ka benta kitu ge bele ban penek bensa ya ka pateng tenrai kat ba kidang pedang ya kajing kela Bureau Report DD News Meghalaya.